La pengat ya ke Syekh Hasina ha ka jing bishar baningkong jong ki Kamrunar thma ha Bangladesh ka UN ka khen bahado isyajar saus pangot ki briu kila sya peniap ha pedeng upnai Julai 4 Agos jong snem aracara pusau kan baka sorkar jong Hasina kala yak da kabor ban pendo ye ki jing ke ki balastang kum ke jing ke kabalelam da ki samla pule kaba persya ye ke jing aikam hakikam paipa ka Syekh Hasina ka menteri rambak do barim jong ka Bangladesh kala sya pengat hagi Kamrunar persya ya ka long briu man briu namar ka jing keno ba kala penlong ya ki kam peniap paipa hakapor bala peniap ye ke jing ke hakari barok ka we haus nam bala dam ya kane ke jing mudui ka bala bathai la pule haka sngiu blai hakapor ba permana paipa jong ka jing bishar jong ka ICT ka baningkong haka history jong ke Bangladesh. Muhammad Tajul Islam ulapan pau bakate ka jing sya thombor haus nam arcara pusau kadai ka bala thumu bat penbai jerente om ka bala jahi kanong sya keno kala pelaj ya barok ki bor penjari ain bagi dikhot jong ka seng ki brontiar jong ka ban pendo jaj ya ka jing kiwen ula om haden bala bishar benya ya ki sakhi ngilapoi sya ka jing kot jing mut bakate ka jing peniadai kabla sapriang bat ko otomati ka UN ka khen bahado syajar saus pangut kibriu kila sya peniap ha pedeng upnai Julai 4 Agos jong senam arjara pusau kan baka sorkar jong Hasina kala yak da kabor ban penduk ye ki jing ke ki bala sedang kum ke jing ke kabala alam da ki samla pule ki ba persya ye ki jing aikam hakikam paipa ka jing kulmar kala nang Q state sya ka we ne ki jing ja ba syarkai tam ha Bangladesh nado bakala yo ye ki jing lai lui haus nam khat khandai spa nyo puwe ka Hasina kala phet krat sya India tang haden bala pensitong ben menta kala em ha ka jing sya be snong ka bala penong hi dalate kala weng no ye ki jing keno kum ki bala penlong da ka sain perthai ki bala sya keno ro ki de ki he pulit barim uchaun dhuri Abdullah Almamum upadon menta ha patok ndai syam lawan me sya ka yeng ka syari bat ka menteri kampu yeng barim u asado Saman Khan Kamal u balai tho ba udang ri tengen kane kamdei ka jing le ban pensitom ben handrai ka de ka jing IT ha kanong rem bakari sensar pai ba kamdon jaka yaki Kamrunar persya ya ka jing long briu man briu la ong Islam kane kam ko duma kade ka jing penkela ka bakrau na ka benta ICT aka bakinong kit kam ki wanra yaki sakhi ki bakan thop yaki jing rwai balasion da ka phone bat ki drone kidukan kilakhang bandi jingdi hagine ki laisngi beladam kilong ki jing tep sapang ka jing lai ling sun bat ki jing sakhi jong kinong pelai em ha ka we pat ka jaka ka ying bishar kala pli ya ka jing bishar ka baningkong ka baya dei pat kane ha ka arpsan tarik jong panai me da ka ba pengat ya ki prangut ki pulet ha ka baya dei pat ka jing peniap ya ki rungut kinong ki ha ka san tarik jong Agos ka sngi ba ka Hasina kala phet kran lambat saungut ki badon ha patok kan ba ki we pat kidang sya ha ka jing bishar